Watlah ketenat kekot kekiak jong kejela kalapan krek bat penbit penbiang ye kijaka na kebentaban a ye ketika hendrai tunginya sngap ya ke ke baki pai ba kidan ban pensau ha ke biadai bat kini kejeng ai tika ban yada na ka klam COVID-19. Te ngi kum ki pai ba te ngin hap ong ke ki ba he kin hap pet kin hap ban pikir ba kin wat Shuwa ya kilat kilenti ha ka balok soban ai ke ngi ki pai ba nama ngi bon hai hang ni hari jongi kita degi banang ke bastan ngi kambon hi mo kejing yo kejing kot ngi aduna ti ha kawai kaliang ro sa kawai ro mbong no ngi lade ngi susani abah ke Sorkar ada ke Sorkar le ke babha ngi kemen lada ka aya kata ka bamlong berarti ngi susi ya kejing kot jing khia tam no bon Pdiang mo hap Pdiang hi ngi ui kwa ai bon ko ya kata ka jing pang ka badon ne ka po ong no perthai bro kawai hi te kwa ai kan ban jam ne bon ko ne bon yo te jing pang te sibu ta dau long hiu Dawai ba tikna babha te ngikloi ban Pdiang na mentau nu Dawai te la dangi yo le tingi bas palat nomor ba umia u long u mentau nyeram un pen jam pen kot pen khia ya ngi gibreu bat kawai bre long ba hadir ma habut bre yo don side effect pada te ke Sorkar ko di ben simkit kili ba kan kini borokat ki boro ni nga tengah sngo mam sngo tanat kan ya usa Dawai nama ba pek kubar ada bi tu baja tu mau ya kubar meni kesini ba kayap em kata ga doktor ni ka nong tre ko cekia mo jangka fiskal te ka penso seir no em yangi bro ha ngi kwa ka ta ka jingkot tang balong bangi sing tinggen ban la iu tate na Mario hadin habut pat ukta pat ka em yangi ban sim man tre ka jing so jonga te ngam kwa kan bandi kata tang ba ya ka bala sai pada long misukwa ban karpat iki bahalor ba kide ban Shuwa kin sim ne kin Pdiang ya tau Dawai long kide ban cek ni kide ban pej kin de ban show snap akum ka jing patai jong kibri ki bana bahalor long ki basabar ma mar kum basu ong no kane kari jongi kade kari ka ba tibri tible long ublai ui kerpang kane kari jongi te kum man hakane ru ngi ba barok kawai ka partai kum tumo kane ka jing pang lawan tu corona virus tambalong ta kan kum hane ri jongi pada ngi ba kadang like kanya kata amar bakan ayu nama berkoi ngi kwa hi ke jing ko jing khia jala da kin chuan ra kum to kham dapat da tes ba kin pada le ba te kasem jinjar pai ba dan hi ke jing sia jala rong ka belati kena la da prince kham ba ka bu biang ta Dawai ban banginya penan kam te mot kam biang hi na kaleng gi kum ru pat ba te kum ni dan tip e pang kita ki Dawai kita ki doktor kam tip ba gomen ka tu kam ba hi ada dan ka side effect adian abut te ngia Pdiang ban ya yo ka jing ya da ya la dia ma te la da udan ka jing kata pat adian te kalong ka ba jenjat kan yak ni pat ba do poi te ka ba e yang i mo ha jing em jongi gibreu tingi don kam hi jing ya da te da ulong sisia tau Dawai bala ban yarap i baro om tangi ki he ki ha ni re baro i ken mo na du dok suk baro te ngakermen bun da poi te unlong tau Dawai ba pen la ban pen ya da yang i baro khoi Dawai te sin bong Dawai la tu kidan ni jing ubah jing bahar udan jing senior udan nai yo le se ngim patip tau Dawai bolong kumno yo le se yo ta yang i kibriu ne yo yarap e ngam ta do la poi te do la poi pa te deng lai pe de bi yarap te ngatrai kan bah yang i berkhot long kai imlang sa lang jing berkhot kan bah ya kibor bahalor kan long mit ba kat ka bakile kinle ka perkhat bah kan hanang ba ka ban long ka kamnum pensusi na kamnum penjenjar no ino ki kham ta mi ki pet ba mo dekat bakile ki di benar perkhat bah rai bhaswa hi ya kata नहीं दवाई तो अभी मेघालय में भी आएगा अच्छा बात है और दवाई तो सब लेने भी चाहिए हम लोग भी लेगा फैमिली में भी सब कोई लेगा क्योंकि और बाकी जो साइड इफ़ेक्ट का है वो तो कुछ नहीं है वो तो सब में होता ही है स्टार्टिंग में और धीरे धीरे जो भी होगा वो तो देखेगा हेडेक है डॉक्टर भी बोला है साइड इफ़ेक्ट तो थोड़ा बहुत जो होता है वो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है ti lada uta Dawai lada udan garanti sisa balada ngi kum ki pat ba la dangi ayu new injection bengin kon ti ngin Pdiang ti batiang pat hadin habut pat ti le sin da ai ti don ki kep yap sendon dan yo side effect ti yap sendon kata ro ke batiang nak yang jongan ni
ngadi ukun juga Bible. Ngadi ukun juga Bible. Dia habang ngadi ukun juga Bible. Ngayap da ublay ngayem da ublay. Ngayap da ublay ngayem da ublay. Dia ngam nget re jing kai gibriyo. Namar kato ke mesin dei. Kato ke mesin dei ublay jonga. Ka mesin kam dei ublay jonga. Ublay jonga udai ubah beneng. Dia ka Bible kade kaktin jong ublay. To tip mo ngam Pdiang ra manga. Nga simet ngam Pdiang ra. Namar nganget bi ublay. Ublay ba im ngaskam ka jinget u nga keluar banjap nang benta jong mo. Poi to Dawai tengi. Long Pdiang ke je kata. Iku ai tak jengkot jengkha ya tak jengada ka Pdiang kan. Te kawai kalong ba bang le ya keren komperkat ba yo ka don ke jengta. Namar ngiyoi ke jengtas sangne kam dabiang pura nong. Te imnang benda ong than ya kata. Rei ikerman ya kata ka Batam. Hot akajingi ite haki social media lani haki mak mungkin YouTube bagi set pet ni. Sin bala upgrade kumni te utau vaksin bagin pa atau vaccination mo. Ni sotonat ni bagi ka long no kadi vaksin men lep sya uniu coronavirus COVID-19 ni. Tian ri hot lada kamden kata kajing kata yang ki pat ba lani ki brio te kata ngi lek ka long. Namar boleh uta la long kum mencuap ki polio mo. Yo vaccination men yo tu BCG dan PI ka juga duna ha ka jingyok polio ki brio ne te kemut la dauniu vaksin chi chau dei chau to blong effective adu kata te ka bhai bangin baun dan ne Shuwa bangan Pdiang ya uniu Dawai ru ngangai scam bang mangiru ngin Pdiang uniu Dawai onda kila check bah ha ka Dkhot met jong ki bor Sorkar ki ba pendangkam ya uniu Dawai hadian habut mangiru ni salong ki baslur bat ki ba ngingat ba unum don jing ktai ai bat unum don ka jing thot hangi UAP wei Shuwa bakin ayo uniu Dawai ki dei bantas Shuwa ha ka Dkhot met jong ki long he long han